khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka step phyrngap jong ka 28 tarik u Naitung 2022, ki pulit jong ka kynhun Anti Narcotic Task Force ka West Khasi Hills District ba la ïoh ïa ka jingtip kaba bniah na ki tnat syntiat shaphang ki briew kiba la suba jur ba ki dei kiba thmu ban pynpoi ïa u drok hapoh ka sor Nongstoiñ. Mar mar ki la pynlong ïa ka jingpynap shrip ban ïoh kem ïa kiba don kti. Ha ka jingpynap shrip ki pulit ki la ïoh kem noh ïa lai ngut ki sna nongkhaïi drok ha ka por kumba 1 baje shiteng mynstep. Bad na ka met jong kine ki lai ngut ki pulit ki la ïoh kurup ïa u drok heroin uba khia kumba 10 gram bad uba shong dor kumba 30,000 tyngka lem bad lai tylli ki mobile phone. Ïa kine ki lai ngut ki pulit ki la pynngat ruh ha ki kyndon aiñ jong ka NDPS Act bad pynlong ruh ka jingtohkit kaba bniah khnang ban lap ksai shuh shuh sa ïa kiwei pat kiba ju don kti ban khaïi be-aiñ ïa u drok hapoh ka West Khasi Hills District.